Jingiaseng Pajba jengka Kynshi distrik ke Balai Pau kalong haka barang Presbyterian Kynshi Them haka arpau bat arpau tarik matau brai ya ke Jingiaseng Pajba haka Shlei la Pynlong haka wika Madan ke tanah po Dohkha Kynshi Moria haru jengka wa Kynshi haba ke pai rungai na ke nyau teli ke balang bat ko wika trat balang kelewan Shlei ke Jingiaseng Blai na ke mesim ke Jingkeman ke mesim ke Jingiaseng bat ke mesim ke Jingiaseng Jingiaseng ke bak was postem step ke kuar ke tinjau Blai la sam da utama pesan to sumar na ki jing sleu jangani ke perthei lane na ki jing kwa brai jogado dei hagabakum kani ulai uong ya ki breu ki jong unado ki por ki bamansiwa to sumar Naki jingkwa lalat Namar kata ganito por Kung ki paramay ka Jong ka Kynshi district Ngamapan klem na painin Yaki por ki bawang blay Ula pentao haki breu ki jong u Kiba Uli hikai yaki bakin kata jimtip yau blai pun urang pun namar kata kadon kawai pun kanuksa lani kajimnya Dohkha Kaba nadu ki por ki bamansuaru ki breu ki jong blai ki kita ki jing ki ba pensyo bha yala ka jong ka mansim ka jong ki nawar hangi lapho hagani ka kin ka jong lai ka bangi siam haka ka baong ni kwa ban thao lani ban pengkeladur thamai wat ia ka jing ka jongi ki wayre dur bakti ki jong kani ka perthei penor kata ha kani ka por ngan pen kenau balaong udon uway ubreu uwashna ia kata ka blay thao ubayay asurok Bat uba ia katakan blai thau halor kat terpeng ke jongu uyai napeng katakan surak ba bat abakum katakan por kat ba unayai katakan surak donru uwei ubreu ubayai katakan ju kasurak nama kata Uneu breu uyo iyo kau breu ubaba ia kata ka blai thau halor ka terpeng nama kata utau breu ulawan hajan jogu bat ulango uladem hakata ka por hakis yajat ki jogu ne unam sna blai thau ulaong ia kau breu ap swa ngandamu ia kani ka blai thau haka khundeu men samani yaka uneu wong namani yami namani kham khrau mami ya kani ka blai thau dei kata Kaba nadu kilong shwa kin manswa kila pengkhen ye ki hukum ki jong lai kan ga Jingiaseng ke was posting step la yor ke koya na Jingiaseng samla balang sarang dam tring makum jur na Jingiaseng samla balang sherwang
trong khi tâm an